Hadin ke jing ur jing nam jing khana school bat ki kemi ki pa jing ki khana ki ba pule ke school Sepsing Memorial Government High Secondary School ka ban no pok snong nong pendeng ha ka bai dei bat ke jing bom pat la ban pendon kami ka building bathamai ka sang khasi student union West Khasil district kala lek jurep kerke ya ka te ke school menta ka sngi ka arpulai trek luber arjar arpulai ha ka te ke jing lek jurep ka sang kala lap shisha bagi khana pule ya te ke school kidang hab ban shong hi kamra kelas ki barim mat ki belajar rathai kat ba ka yeng building ka bathamai ka bala dab ban shna ka shusa thali bat khang tala khem dala ban pendon kam nagalang jing nong ilam ka sang kala persang ro ban yakran bat ki bor pnia jung te school bat ha ka jing yakran la su thu ba ka jing bom parla jung ka school ban pendon kam ye te yeng building bathamai ka de namar ba u contractor u ba pentre ka te building shim parla IT ye te building shi ki bor pnia jung school komta nagalang jung ka sang ka dawan ka sarkar ba di ka tanat ba dei pej bagi dia ban simkhia ban lei ai no mardor halor kani jing e bag school ka yakando khnang bakan long jing ban toy ka school kham tam yi khna ki ba puli ha ka school la ban kadaw hangni ba yak ta building ba thamai la dabru ban play paj ba ha ka khanyau trek ukla lingkot menta usnam ya ka bala wan ban play du menteri rang ba ka jela u konrad ke sangma pan ban hadu mentai te yeng building ba thamai sim pat lala setia ban pendon kam school within kan ke jing jenja tu ki la school tu ka sing school tu i ba wangi wan poi ni hadim ni yo jing jo tu la bai kana school chap syong ti building ku mangi i ti building bom don yet bom don jing khang kya ban sha slap kham tam ki ni sngi la sta yom ta chap syong kya ban ri kya ban sha slap ki la jilot ndre ni i ba ka building pat ka don ni hajan ndre nakaliang jongi wangi kendo ya ki kana school la itu ba hadu menta tempat yo syong ni building ten kaleng jong i la jurep ni school ban ila la ba sibuk jing duna khamta me na kaleng jong ka sarkar ka bat hanubar aga school ban plino ni school bat ba ila la ban la pe ba ka school ka padon e hapo ki chuki ki mi ki don ka like ka padon ki padon khamta me kani ga madan ni ma kalong ba tang khndau sudah ba don kamban Siapan pli di man siang tak bilat ni dah karong kami kena kin yo banian kin long di tung tu kena school kini bandung koi kumang ikai kiwai kini bandung koi tadu kena school kini ikai kini bandung kecing koi andre haba kipej ya kini ke school ki fencing itu kemudian ngilap ba kinong di ki bilar kiat ki bilar biar entah teter jingle kamsung ni rajaka ngilap ba ibro man kapor ki wan syong ma kecing bandung ki fencing tengi terpat dengan sarkar ba syaba kan pri kinu kinu school ki di ban pembiang di kan se kamtang ba school kan menjat ki office kan menjat bat kalong ki mentai untang ya sarkar di kamtang di school ba ka jiada abang ya pej ba kini ki building menta nila ba kan ka old building hadu menta tak ki khang kindan ir kindan bat siliang kal air pasur kena ka ban sya pun kui pak ya bang bagi haban ra de kijan kup ro bat kup ya kena school nomor ba kimla sha shu ya kal air ba islam te khamtam e ka ke jinglong de school kilong na du step adu la steng e ki haban sha ro si bun ki balai pang tang ta ke jing bombiang ki kamera te na kaleng jongi hi ni kerpat e sarkar ba kade barle e no kade ban pli mardor ba khamtam e kan ka por na kaleng nong mat jongi ba iwi ki bagi ki nong mat jong jala di bani i khamtam e lada kapo kanong stoin town school di dalam kumne kanu lele hati school no kandong e jenjat te lemba jong kane ka jiwan jungi ni skam ba sarkar ka di ban pa pino kan school khnam ni na school kin la ni shop kriya kal air ba kinyo ban syong ni building ba mai mat kumang itip ya kan ka building la pi na du Januari shop election rehat untak sarkar kampat hanuwar bat kecikling ibu ru ya ka education department bahat bali ke ka daw ba kimla ban pli bat ke ka daw ba kipen slam kini kecikling